Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamdagasngi. Uba Vincent H. Pala ukurtong kaseng Congress na ka constituency sutnga saipong ulapan jingkersyan nagi paitba kate ka constituency ban ay jingjab yu na kabenta ka election MLA Arhajar Arpulai. Uba Vincent H. Pala habayakran makilar pathai khubor kum ukurtong ban yakun na kaseng Congress un yakun ban yu jingjab hagani ka election MLA ka banwan. Lada uyo jingjab kamat kabah kamat duk kadai ka jing'e jong kipat ba basyong khaput Meghalaya bat Assam ban biang ka surok ka umbam umdi bat ka boarding bat kiwe pan. Ti jonga kadai konsi ka ba he tam hapo Meghalaya hagajo ka poro ka ba parnado Assam chubo Bangladesh takamde ka ba suk ban kawar nalor bangalong UMP sabangalong u president sabangalong u candidate ka yang ban kawar nreila kataro ngasyania ba ki perlok ki nong tre ki nong yarap jonga kin tre sitom pangai kumbolong menta ka jing hi kade ka ba ki briu kim pechu tangi ka development ki briu kila duk palat haba ki duk pila song thui ka jing bam se ka thom ya ka sang kila kwa hi ban pan pisa kila kwa hi ban pan ke ka to ka ni sections jong ki briu ki badon kham tam ki jaka ba barabor ngi ruspa de guduyong la khang de guduyong berabor ngi tre ki mausun ro lakang ka siap ro lakang ka forest ro lakang ta ka ki briu jongi kombolong mata ngai isnei ki briu jongi ndai ki briu jongi king per ki deban perkhat na mata ka long term le ka plan kumbang ibet kum tangin ot lada ngi bot da ka bayo pisa ngin sadiro kito ki briu lada ngi wot pat da ka jing sania ka jing bat ka jingkermen na try ngin yoro ke bangi kwa tengah kerpat di kibriu ba de ban soto ba kumbang ibet kum tangin ot kibriu ki soto hi international border ka don ka agreement ka jing ya soskular ka jing ya sign ha padeng ka Bangladesh bat ke India na try ban sukulare ka bamla mlong ra henry la ka don kono ka land custom stations mangide ban develop la don kono ka bangi mut ban shna tengin ya yok permission hina po ka Ministry of External Affairs, Ministry of Commerce, Ministry of Home Affairs ngatrai kitu ki baro kita ki jing ki infrastructure ne ki jing chna po chi spa san phu yats le ne haden ka chi spa san phu yats ka de kat kum ka ain te ya ka ne ka ain la don ki jing so thu jumut hapadeng ka government of India but pa government jong ka Bangladesh ngam try pa ka de ka jingwit na mar ngala I mani kini ki baladep ngimut ban chna ya ka integrated checkpoint po dauki te kadon ke jing pumit apa nongkong rehden balak pon kerja ngatrai kala biang hi ngadelede bat keren ruju ngila lead ka foundation ngila yo ka sanction ka bacis pa crore re kadon ke jing pumit kadon ka cancel contract mentang ngatrai kala yai bi sai sai te kum kini ke apa nongkong kadon ke jing wit namar ka jaka hakane ka rilum ka si jing ting kam biang lading idon haswa bengin treng idon ka proper planning ka proper permission ngam trai ba kan de ka jing wit ngakermen ba kinong song snong ro ha bengile ye kene ke de namta ka jing bha jong ki mde tang namta ka jing bha jong ka sarkar de namta ka jing bha jong ki nong song snong bat kari hi baro ka wei ngakermen ba kini ke balai ban ye pembet lang ba ka jing yakran lang ba ka jing sa thu jumut kat kum ka jing kwa jong ki briu ki ba pendon kam le ni ki nong song snong le ni ki trai ka jaka kat kum ki ain ki rol bangi don ha ka rilum ka si jan tia jong i bat karo ro baro ka wei kanu ka kam mde ba kum ka jingkwa jong ka sarkar ni de ben le kanu ka kam kat kum ka jingkwa jong ki pajba ya ka problem ki face ki pajba ban solve ya ka tu ka problem ka don ka jing ka don kam ka jing trilang ka sarkar pa upai ba try la ngi poi ha ka bor ngin discuss bat ki try ki ba pendon kam kum ki nong rep kum ki association ki ba fer ngam don jing ngai re kum ko long menta kani ka sarkar ka shu perkhat ka shu plan ka klem discuss ka klem ya selok bat ki nong rep kata ka jing re la de ki ya site la de ki nong ya site le ni kinu ki trade long ba ka jing tre lang ni identify le ni page ke jing ka solution bat ni kran ni perkhat lang am try ngin don je kono ko benta ka bade bat ka rep karyang kila thok ka de ba piong kila thok namta ka sbo kila ban ni ka sbo andre tang ban yo pisa ka sbo pila ban yo nabar andre ka sarkar kamdon ka uria pila ban yo ka dor ka pa khamrem namar kila ban ni ka kene baro ka de ka jing
buat senti jongki hagnur kamba kin yo share na katu ki company ki befer atrai ki ba ki la sa thu hi ban yang no mi kmat ki kam so thu ki norep ki ba face leni ki ba shem sitom ban yo ya kasbo leni balik tetsbo ki ba kin sa ai ko jubab atrai ki ni collection kadang suan hapo kini ki kandiat snem menta ka sarkar kan plan ro na menta ka 6 lane te kade ke jing ong jong phi ka don hi ka jing thut ka jing wit re kat kum ka jing tip jonga ba ka sarkar ro ka expand ni surok man ka por ka don ka system ban pen he surok kan don ka survey ka census kan pembiang ka don ka planning ka land acquisition bat kini kitai na try ki NGOs lene ki wei ki nong song snong jong ka Meghalaya jongi lada ka I ba ka sarkar ka don jingmut hi ban penbahan nam tau pa ba ngam try kin ya persya hakano konong rim bangit pan klain hakano konong rim bangin la pan kiu sekmat de long ba ka jing he jong ki sorok yong ki infrastructure ka pan penbahai sorok ban pembiang ka yok ka kot ban la ban kit ki marba mardi nga try hado mentang ngam pat jo I ba ki wei ki persya lada ngi tre kat kum ka system ba ki nong song snong ki hab jingmut tengah try kata ban ong ba ki persya hang ni hang teng na try kala ban de ki railway bat katu ka ni ri ban ki surok hi nga try kam don kono jing persya kat kum ka jing tip chonga hababon hi banta